Nga ai khublei step ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi. Ha kane ka step ngin ïa puson la ka ktien ka jong U Blei. Bad to ngin ïa pule ha kane ka por na ka shithi sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 19. Te kumta ngi la ïohi ba kim lah shuh ban leit pynshut shapoh namar ka jingbymngeit keiñ. Kane ka kren shaphang ki khun Israel haba ki la mih noh na ka ri Egypt. Ka Baibl ka ong kim shym la lah ban rung sha ka ri Kanaan, ka ri kaba U Blei u la kular, ka ri jong ka jingkyrkhu kaba ki lah ban leh kmen ha kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u la pynkhreh kyrpang ïa ki. Hynrei kim shym la lah ban pynshut shapoh kane ka ri jong ka jingkular. Baroh ka dei na ka daw ka jingbymngeit. Ka jingbymngeit ka khanglad ïa ngi ïa kaba ngin ïoh pdiang ïa kaei kaba U Blei u la tyngkai kyrpang na ka bynta jong ngi. Ki don ki soh jong ka jingbymngeit lane ki dak jong ka jingbymngeit. Kumno ngi lah ban ong ïa lade ba ngim don ïa ka jingngeit? Nga kwah ïa phi ïa kaba phin pule ïa ki dkhot kiba ha shuwa. Ka dkhot kaba 18 naduh ka dkhot kaba 17, phin ïohi kane ka kyntien kaba ong: Bad no te u la sngewsih sat 40 snem, ym bad kita kiba la leh pop, kiba ki met ïap jong ki ki la kyllon na kata ka ri khlaw. Ha kino ruh u la smai ba kin ym ïoh leit pynshut sha kata ka jingjahthait jong u, hynrei tang ha kita keiñ kibym shym kohnguh. Kaba nyngkong ngi ïohi ba U Blei u sngewsih sat ïa ki khun Israel namar ki pop ba ki la leh pyrshah ïa U Blei. Ki soh lane ki dak jong ka jingbymngeit ka dei ka jingleh pop. Haba ngim don ïa ka jingngeit ha U Blei, ngi pynpaw ïa kata ka jingbymngeit ka jong ngi da kaba ngi leh pop. Phim lah ban ong ba phi ïaid ha ka jingngeit lada phi leh pop. Phim lah ban ong ba phi don ïa ka jingngeit lada phi dang ïeit ïa ka pop. Bad shuh shuh ka Baibl ka ong kim shym la kohnguh. Hadien jong ka jingleh pop la pynsngewsih sat ïa U Blei, bad bun na pdeng jong ki ki la ïap noh. Kim shym la poi sha ka thong. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong namar ka jingbymkohnguh. Kawei na ka dak jong ka jingbymngeit ka dei ka jingbymkohnguh. Haba phim ïaid ha ka lynti ka jong ka ktien ka jong U Blei, ka pyni keiñ ba phim don ïa ka jingngeit. Ka jingngeit ka wan haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ka jingngeit ka treikam haba ngi pynkohnguh ïa kata kaba ngi ïohsngew. Te ha kane ka sngi ba mynta, lehse ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, wat la ngi long ki Khristan, wat la ngi la pdiang ïa U Trai, ka don ka por ba ngim shym la ïaid ha ka jingngeit. Ngi ïaid ha ka jingsngew. Ngi ïaid ha kaei kaei jong kane ka pyrthei. To ngin kylla kaba mut. To ngin pyndem ïa lade. Ngin phai sha U Blei katba ka por ka dang shah ïa ngi ba ngin leh kumta. Kane ka jingïathuh ym shym la thoh tang na ka bynta ba ngin tip shaphang kaei kaba jia ïa ki khun Israel. Kan myntoi aïu ba ngin tip shaphang ki khun Israel. Hynrei la thoh khnang ïa kane ba kan long ka jinghikai na ka bynta jong ngi, khnang ba ma ngi ruh ngin lah ban ïaid da ka jingngeit, ba ngin lah ban jop ruh ïa ka pop, bad ba ngin kohnguh ïa U Blei. Kita ki long ki soh lane ki dak jong ka jingngeit. To ngin ïaid da ka jingngeit ha kane ka sngi kaba mynta, bad ngin pan bor na U Blei kumba long utu u kpa jong utu u khynnah uba don ïa ka jingpang bhur. U ong, ïarap ïa ka jingbymngeit ka jong nga. Ha kane ka sngi ba mynta, lada ngi sngewthuh ba ngi duna ka jingngeit, to ngin pan bor na U Blei. Ma ka jingngeit hi ka pynlah ïa ngi ba ngin ïohi ïa U Blei wat lada ngim ïohi da kane ka khmat doh. Ka jingngeit hi ka pynlah ïa ngi ïa kaba ngin sngew skhem ha ka jingïalam ka jong U Blei. Ka jingngeit hi ka pynlah ïa ngi ïa kaba ngin buh ïa kata ka jingshaniah kaba pura khlem kano kano ka jingartatien ha ka jingbha bad ka jingisynei ka jong U Blei. Te to U Blei ha kane ka sngi un kyrkhu ïa phi. Bad wat nym klet ruh, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.